Priang subha vi baroh sachi sien shagnika lad ji shakri na ktien ke jong U Blei hashabing liban singa be ktien U Trai tu ya lehse U Trai ha ke jinglui ko pangrab de ke jingïohi me U Trai ngiwan khmat jme U Trai ban singa ban shashkor ya ke khubor na ktien ke jme ke ba medan ban kren shaga jim ke jingilang baroh ya anyu na ki brio jme ki ba annur ban yo snoi ke khubor na ktien ke jme khamtam ha ki por ki badan kam U Trai ngrab de ke jingïohi me kren shinging yo snoi ke sur ke khubor ka bawan na me ke karten ke jong Jesus Christ u khon U Blei ngidwai de ke jinget amen Muslim nangne ngin sarung show snem arjar arfulai ngaran ke khubor na ke ktien ke U Blei ka ba ngai kerteng ke jingbuhrieh hagasni jong ke jingbitar balaseng nong rim na ke kitab U Sephanaïah kalunong kabaar kad khot kabalai to wat U Trai pi baroh ki balului jong ke khyndew hallelujah ki balei e ke jingbishar ke jong to wat e ke hok wat e ke jinglui lehse on buhrieh ye pi hagada ke sngi ke jingbitar ke jong U Trai U Sephanaïah uba ke kerteng ke jong kamut hidden of Jehovah lane bala buhrieh da U Jehovah lane he whom the Lord has hidden uta uba U Blei U Trai ula buhrieh the Lord hides or the Lord protects U Trai ujada U Trai U buhrieh uni U Blei jong Blei nangne ki kimi ki pa ki la ai kerteng U Sephanaïah ubala buhrieh da U Blei Jehovah nangne scam ki kimi ki pa ki jong U Sephanaïah ki U I ke jing sneu ki Umlong salang ki I ke jinglong juman juga pyrthei bat hakapor ba la khai khon joki ki ai ti shu Blei bat ki ai ri ke kerteng bo Blei un buhrieh U Sephanaïah nage jingman nage jiman sao nage jinglong jingman jong katu kapor akabarang hen ki sngi ke bamenta ngiru ngidan kam mi ke jira ke jong Blei ngidan kam ke jing sumar sukher ke jong Blei nake jingja ke baja ke pyrthei nake jing long juman juga imang ke salang ke jinglong juman ka mariang nage jinglong juman jong karukom long jong ke pyrthei na baroh kilang ni dan kami ke jira ke jong Trai dan apreng jopi ki kimi ki pa ke ba deban yo ki khun ke jong pi ki khun ki jonga bat jong pi ki bangi lapan khash ke pyrthei bat na preng jopi ki khun ki badang de ban wan long briu she ke pyrthei ki khun jingi ke dan kam ke jira ke jong Blei ki dan kam ke sumar ke U Trai nak ka pyrthei ka kum kane ka badap de ke jinge ka badap de ke jing bam shingan ngidwai bo Blei un ai ke jira ke bakerpang ki khun ki kti jong pi ya ke yeng ke sam jopi apreng jong ki ni ki por ki ba e ki ba juat ki ba tan Trai nga ker khuno ki long kmi ki long pa nga ker khuno ko Trai a Blei jangai ki tu ki ba sngo khuslai mense na ka banda ki khun ki kti jong ki ko Trai a Blei men buhrieh ki khun jige preng join ke sau ko sian a preng join ki poi ki badap de ke jingkala la ki imlang ke salang la yenga sem ko Trai la jaga puli puti la ka no ke juga kalik kawan jige sumar kerpang yada ko Trai ke kerdeng Jesus Christ khun jo Blei ngidwai amen uni U Sephanaïah U Blei ula buhrieh kerpang yu ula ri kerpang yu bara preng jige por ki ba e apreng jong ki por jong ka jing phaidien ka por jong ka jing khlem jong ka imlang ka salang rogam shakri Blei ka jing jalanti jong ki brio na U Blei ula say U Sephanaïah ula pendan kam borba barka Bible ko ong baka ktien U Trai kalawan U Sephanaïah hallelujah yo ne U Sephanaïah la buhrieh U Trai baudi brio badan ka jakari jong ba khylliap me usyong ha ka jingdan jong Blei yo sngaw ka sur ka jong Trai ka ktien ka jong Trai kalawan U Sephanaïah u khon u kushi u ba ukhon Gedalia ukhon Amaria ukhon Hezekiah ke sni Josiah ukhon Amanus im Judah kawan ke sni jeno Jongs im Josiah sensyar ke dan kena ke karta baru Sephanaïah lali ra ke khubor jong Blei Josiah bar ke khubor jong Sephanaïah show Josiah kala penkit mensem yu ka dan pendan kam borba yo
uni usim Josiah bolong atiar jong blei ban ra ikari Bible ka jing trai ka jong blei ha ke sngi jo ka jing sunshine ka ju hallelujah kito ki brio ke bo travel bori kerpang ki se ka ba khado un penan kam bor ba ha ke sngi priang ka jing pensle ka jing mensema khot jong blei bo U Sephanaïah u ya ka jing bitar ka jong blei ha ka ri ka ju ka por ma ka pop ba ka jing baman kemudian hagado gapor ublei wangan penjot nak phari ki baroh nakhmat ka khyndew terangan penjot bat beriu bat berak ngan penjot ki semasoin ki dok kha ka jing bat ki jingjun thot lem ki bamman bangan otno ki beriu nakhmat ka khyndew U Trai bat ngan knela ka ktien halo ka juda halo ka kinong Jerusalem baroh bangan otno ka basa jong ubal nagani ka jaka bat ka kerteng ki khemar lem ki lingdo ba kita ke mani halor ki neng yeng yo pat ba ka beneng kila shna jaka ne blei ke neng yeng jonki kila pendrong ki blei thau ke blei kenshai ke blei ba ha ki yeng ke sem ki dan ke duan mani blei ha ki yeng ke sem ru blei la sei U Sephanaïah ban trainer ko khubor jaka jingbitar jo blei namar ki ni ki blei thau ke la keo tingkong ha ke rempe yeng ba ye kita ke mani halo ki neng yeng jo pat ba ka beneng yo pat ba ka beneng ba ikita ki ba mani ke ba smai U Trai bagi basmai do malkham ka jimani blei thau ka jersey ka yang rasong ka por jong Sephanaïah ba kita ke ba pyno na ka ba bot U Trai ba kita ke bam shimwa U Trai lemne klish bang jo kim shimwa yo blei kim shim klin U Trai kala kenton kala peniang ke duan mani blei khala to sngap jar ha khmat U Trai blei na ba ka U Trai kala jan na ba U Trai la kre ke jinknya ula pengentangi ke bala wer jo tekan jar ka ta ka sngi kan jah kata ka sngi ka jingkanya U Trai bangan penshitomi ke bakrabatri bat yaki khon usim ngan penshitomi ke bakrabatri ngan penshitomi ke khon usim ba kita baroh ke bala kop ke jankop nangwei ke la kop ke jankop nangwei ke jankop ke bamyade kat kom ke dustur ke jat Israel ke jankop jong ka jimani blei thau blei khla ke la rong se ke jagamne blei ke blei bala thau ke ktibrio bagi la le ke kan ke ijli khmat U Trai bagi ta ka singan penshitom ya baroh ke beringko ke khydop ye ke ba pendat ke yong kunrat joki ke jingle jubor bagi jing syukur dandu ke jingle jubor dandu ke jing syukur bagi ta ka sing U Trai kan long ke jing sawa jo ke jing yam ha ke khydop dok kha bagi jing len yar kau ha ka ta ka wei bagi jing sawa kedum ke ba khra ki lom to len yar kau pi ki nong maktesh na bala penjot no ki nong kanan baroh bagi ta baroh ke ba kit ke rupa Lord no ti ha kata ka por ngan wat ye ka Jerusalem de ke syarak ubre ngan wat ke Jerusalem ngan wat ke Jerusalem syarak ba ngan penshitom ye ke bri ke ba reben ke jalang ke ba ong hala ka dono U Trai unumle ke ba balam ne unumle ye ke ba sneo sap sepuli daladi ke kitab Sephanaïah no ka beningkong borak we ka sni jong ka jingbitar jong U Blei ka ap ka sni jong ka jingbitar ka jong U Blei ka ap ba blei penshitom Yaki beri nama ka pop ka jimbaman nama kala kio rasong kane kala kio kala poya ka kenjang kabala I nakamanta ka jing bishar jong blei nakamanta ka jing bitar ka jong blei kila kop de ki jang kop nong wei kalenti jong ki blei khala kirukom jong ki blei nong wei kila le ka jing bitar kala I ka jing bishar kala I sepuli kita Sephanaïah kala nong kabane kong khot khatsa ro khat praban I hangne ye ka jingbitar kabala I nakamda ka jingbishar ka jong blei kong ga khot ngan puri khot khan pra lene ka rupa joki lene ka syar joki kanamla ban pen emi ki ka sngi ka jingbitar U Trai kanamla ban pen em ka sngi jo ka jingbitar U Trai henra ye ka ribaro an bamdu de ka ding ka jing satno U Trai naba un penlong ka jingkut ka iting ka ni kita baro ka shong ha ka ri balai thulu paro ka jing penjot ikri ba marjan kri ba marjan kani ka ri ka jebre ka bala phaide no blei ka jingbishar ka I hak khmat jo blei lumlang U Trai wan lang ken pi ke ka jebre ka khlamran ka ba kum ka kam ka ba ka hukum kampat kha ka ba kampat ino ka sngi kumustat ka ba kampat ngat api ka jingbitar U Trai
Karena sngi ke jingbitar U Trai kampat jabi. Wat bi U Trai. Wat kampat jadi ke sngi jingbitar. Wat U Trai pi baroh ke baroh juga khyndew. Wat ke khot. Wat ke jinglui. Lehse on buhrieh pi. Hagata ke sngi jong ke jingbitar U Trai. Ngaku abang kadiri ke porban wat U Trai. Ke sngi jong ke jingbitar U Trai ke apa ke pyrthei. Kali ke porban ngin khylliap. Kali ke porban ngin wat U Blei. Kali ke porban ngin penbenya lagi jong ke jing lehse on buhrieh ngiru. Hagata ke sngi jong ke jingbitar ke jong U Trai. Ngin sarung. Insa khylliap nu sema jar puang sur arja. Sema arja arpulai. Ngayu baga jingbitar ke jong U Trai. Ka apa ke pyrthei. Ka apa ke pyrthei kali ngin wat U Trai ngin khylliap ngin pas U Blei. Penbenya lagi jong ke jing lehse on buhrieh pi. Hake sngi jong ke jingbitar ke jong U Trai. Trai nga aingo eme go trai ke khubor ke ba kren shengi go trai. Leng ba ke kita U Sephanaïah. Go trai U Blei ke jingbuhrieh ke sngi jong ke jingbitar. Go trai nga dwai ben kta ki brio. Kadi ke po ngin khylliap ngin penbe lagi jong ke brio ke ri ke nong ba ke jalaji. Kadi ngin pa sheme kta ke bomon se be khot sheme go trai. Abali mele penan kamu Sephanaïah balong atiar jonga jing trai ke jeme. Hake jing sensial sem Josiah ke lawan kari Bible ke por im Josiah ko trai peringis jingbitar kimaga di snai pa nga dwai hakerteng Jesus Christ bana Nazareth. Amen. Amen. Blei gur khui pi baroh ba sngap ne ka khubor ngien se shemi ke dobiam. Amen.